Tang hadien ke jingioh jingtip halor ke jingshah behkam no jong Ngut ki briew Khasi na kawei ke jaka pule kaba khlem da nongrim ki nongialam ke Bhoi District Unit mynta ke sngi ka atrik unai weng ki Hiar banyak kynduh ya ki bor jong ke Skul ba College of Postgraduate Studies in Agriculture Science kaba hapoh ke Central Agricultural University ban tohkit halor katei ke jingshah Wengkam jong ki Samla Khasi ha ke jingioh kynduh ya ki bor katei ke jaka pule na kaliang ke beralam khmat da Samla Hercules shooting president Samla Brian Soklet vice president nalor kiwei ki dekhot ki balaya kynduh yo professor jaka chauhan ubare udin jong katei ke jaka pule na kaliang ke seng keladawa ting na ute udin jong ke CAU ba ban ailat ki bar jalla ban yorung khle hakikam ba pher ki ba Samla Khasi kila bantrai bat hakabai dei ba ke jingshah Wengkam ki Ngut ki nongrai Khasi ki batri kum ki security guard ke seng keladawa ba katei ke jaka pule ke ban hepkam yang yaki Umong ba tangkene ka mo kene ka pu CAU hane ka ba ngidawa nam tau jela parado parasnam tingi but ikwa hiro bangin pha ka clear message sia ki company tangi company but kino ki institution ba ningkong do kidi ba prefer so ya ki locality ki jongi namar ba ka jela jongi kamdi su kata ka jela ka badang biet namar ngi i phai ka pathai ya kene ka jela ka jongi ka perthai ka mynta ka perthai start hilap ba ki basa ini jela jongi de ki babun hi ki di balanang lastan takadaw ba nang nei sakmat lada ka wan ka company la ne ka institution kano ka baningkong ning sap hi ki di ban aiswa ya ki try mulut try ri parado parasnam ki jongi hadin wangi la yo ya ki complain ba sila sa behkam ki kasi jadi bateri hangane ka university ne di ka college ke ngilawani kynduh yang bin ba ke ya kan dikatakan hanya ya betul ke hadin bangi layo komplain lagi Ngut ki bateri hakan dia ki bateri kum di security ke kajing komplain ki halor kajing sa behkam ki ke ba nongrim ba ki kentip lawan daw dari kila ki sa be na kam ki ke nakalian jeng seng sejur hadin ba ngiyo jing komplain lagi trajela ane ki produk prosnam tinggi bateri tam kumikam i barit ibaria henry ilasa keni do ya kadika jakpo juki dengan nakaliang jengi wan ban jingshah nu bin kali ka office ng tamasni ke nakaliang jeng seng ni la ong yu ba lang no dei ban hebbe ya kidiki trajela nei khasi jengi ki ban yang kadika kam ka ba kitrei kata kumbang itip ba kadika kam ba kitrei ni kidiki nam taka kurti ini kuah hi ba uni udah ban hebbe ya ki trajela ya kan dikakam bat lara unthap ik trajela nakaliang jeng seng hi ni persajur ladang i tang hendak sing un sethep de ki bat ki bana barjela ini kuah hi nakaliang kaseng ba ini i ba unthap ki trajela nabar kum ba ula panpau hangi kaseng ba ong ba kiden sibun kidau ba ki le bakla te nakaliang jeng kaseng ni lapa jing chai na u hadin ba pen i kita jing belak bakla jengki te nakaliang jengi la request ya ba de ban tablet ya kita jela lada i begini kile bakla hendak in tab ya gi we pat ba ki bomdon ke jengi le bakla namar ba tang ba le bakla we hendak umut ban along ku ban thambor ne bon nama ilat su ya kita jela ban tre kana ke office nakaliang juga kaseng yang ha ta kana rem ban ilat soai ki trai jela ba ki tre kan ta hakane ka office